Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid kaba da wan ban long U Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid kaba da wan ban long U Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid kaba da wan ban long U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba kan long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ngi ïaroh ïa me, ngi pyndon burom ïa me. Ngi pynthymmai ïa ka jingïadei jong ngi ha kane ka khyllipmat da ka bor jong ka snam jong me, da ka jingisynei kaba wan tuid na ka khrum jong me. Ngi kwah ban pynthymmai ka jingim jong ngi bad me, ko Jisu, ba ngi kwah ban ïehnoh ïa ka pop jong ngi, ba ngi kwah ban kyntait noh ïa ka jingsniew na ka jingim ka jong ngi. Ko Trai, katba ngi shim bynta ha kane ka jingduwai, ngi kyrpad ïa me, men nang peit isynei ïa ngi iwei pa iwei. Ngi don bun jait ki jingangnud. Ngi la pynpaw ha khmat jong me ïa ka jingdonkam jong ngi, ïa ka jingpang, ïa ka jingshitom, ïa ka jingsngewsih, ka jingsngewkynjah, ka jingsngew marwei, ka jingtlot jong ka mynsiem jong ngi, ïa ka jingsngewsih ki jong ngi namar ka jingkhlad jong ngi ba ïeit ba thoiñ jong ngi. Kumjuh ruh ïa ka jingtieng bad ka jingsngewsih jong ngi katba nang pur ïa kane ka jingpang Covid, katba ka sorkar ka dang maham ïa ngi ba ka la poi ïa ka third wave. Ngi don ka jingkyrpad ha khmat jong me, men ïada ïa ngi, men sumar ïa ngi. Ko Jisu, katba ngi pule ïa ka Salm 6, ngi dang ïoh jingaiei, ka jingtngen. Ko hynmen ko para, ngin sngap shuwa ïa ka Salm 6. Ko Trai, wat mai ïa nga haba me bitar, wat symbat ïa nga haba me nyngkong. To isynei ïa nga namar nga ring swai. Ka mynsiem jong nga ka khuslai jur. Wan noh, ko Trai, ban pynim ïa nga. Ha ka jingïap ym don ba kynmaw ïa me. Nga la batai ban ud sa ud. Man ka miet ka jingthiah ka sngem da ki ummat. Ka palong ka jih da ka jingïam. Ka khmat ka la ring sti ba khuslai. Khie noh na nga, phi kiba leh bymman. U Trai u la ïohsngew ïa ka jingïam jong nga. U shahshkor ïa ka jingkhang jong nga, bad u pdiang ïa ka jingduwai jong nga. Ki dusman jong nga kin sa shyrkhei rem, kin sa phai dien, kin san ha ka jingjah burom. Ko hynmen ko para, da ka bor bad ka jingaiei kaba wan tuid na kane ka Salm 6, ngi duwai ha kane ka khyllipmat da kaba aiti ïa baroh ki jingkhuslai jong ngi. Lehse ngi don ha ka jingring swai. Lehse ngi don ka jingkhuslai bajur. Lehse ngi don ha tmier ka jingïap. Ngi don ka jingpang. Ngim ju ïoh thiah permit namar ka jingkhuslai. U Trai u dang ïohi. Un sa wan ïarap ïa ngi bad un sa pynjem noh bad un sa pyllait luid noh ïa ngi na baroh kine ki jingeh. Da ka jingngeit kaba skhem, da kaba puson ïa kane ka Salm kaba ngi ïohsngew, ngin sdang ban duwai ïa ka jingisynei jong U Blei. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah beh ha u Pontius Pilatus, La sahnarphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u. U la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap. U la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa uba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun baieit eh jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun baieit eh jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun baieit eh jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun baieit eh jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jingim Blei, U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani ïa ka snam bakordor jong U Jisu. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Jisu to sngap ïa ngi. Ko Jisu to sngap isynei ïa ngi. Ko Blei ko Kpa ka bneng. To isynei ïa ngi. Ko Blei Khynnong Shispah ka pyrthei. To isynei ïa ngi. Ko Blei Mynsiem Bakhuid. To isynei ïa ngi. Ko Trinity bakhuid uwei U Blei. To isynei ïa ngi. Snam U Khrist U Khun ba marwei jong U Kpa bymjukut. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ka ktien jong U Blei ba la wan long doh. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist jong ka jutang bathymmai bad bymjukut. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ba la hap halor ka khyndew ha ka jingkordit. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ba la plie khlem tyngkai ha ka jingshah sympat. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ba la tuid ha ka jingpynphong da ka pansngiat shiah. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ba la theh halor ka diengphna. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ka dor jong ka jingpynim jong ngi. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist kaba khlem maka ym don jingmap. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ka jingdih Eukharist bad jingtngen ki mynsiem. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ka wah ka jingisynei. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ka nongjop ïa ki ksuid. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ka jingshlur jong ki martir. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ka jingkhlaiñ jong ki nongsngapphla. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ka nongkha ïa ki sotti. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ka nongïarap jong kito kiba ha ki jingma. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ka jingaram jong kiba la nud. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ka jingtngen kiba sngewsih. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ka jingkyrmen jong ki nongpop. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ka jingtngen jong kiba ha tmier ka jingïap. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ka jingsuk bad jingjai jai ki dohnud. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ka jutang ka jingim bymjukut. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist kaba pyllait ïa ki mynsiem na jingpynkhuid. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist kaba don hok tam ban ïoh burom bad kohnguh bad dem. To pyllait ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei ba kynnoh ïa ki pop ka pyrthei. Pynim ïa ngi ko Trai. Ko Khun langbrot U Blei ba kynnoh ïa ki pop ka pyrthei. To sngap isynei ïa ngi ko Trai. Ko Khun langbrot U Blei ba kynnoh ïa ki pop ka pyrthei. To isynei ïa ngi. Phi la siewspah ïa ngi ko Trai ha ka snam jong phi. Ba phi la pynlong ïa ngi na ka bynta U Blei ka hima. To ngin ïa duwai. Ko Blei ba don bor tam bad bymjukut, phi la jied ïa u Khun ba marwei jong phi ban long u nongsiewspah ka pyrthei. Bad phi la mon ban hun da ka snam jong u. To ai ngi kyrpad ïa phi ba ngin dup long kiba shong hok ban mane ïa kane ka dor jong ka jingpynim ïa ngi. Bad lyngba ka bor jong ka ban ïoh jingïada na ki jingbymman jong kane ka jingim ba mynta. Khnang ba ngin dup lah ban shah kmen ha ki soh jong ka junom ha bneng. Da u juh U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ko snam bad ka um ba tud na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymme ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tud na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymme ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tud na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymme ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi shaniah ha me. Bad da kaba shaniah ha me, ngi wan tu sha me lyngba kane ka jingduwai kaba ngi la pynlong mynta. Ryngkat bad baroh ki hynmen ki para jong ngi, ryngkat bad kiba pang kiba shitom, ryngkat kiba ud, ryngkat bad ba don hapdeng ki jingkhuslai, ki jingsngewsih, ki jingtlot ha ka met ka phad, ryngkat bad kiba kmen, ryngkat bad kiba tlot ha ka met. Ko Trai, ngi wan sha me mynta. Ryngkat bad ki khun kiba kit ram, ryngkat bad ki khun kiba sngew kut lad, ryngkat bad ki mynsiem ha jingpynkhuid, ryngkat bad ki nongpop, ngi wan sha me. Kumba ka Salm ka la ai jingkyrmen ïa ngi, kumba ka Salm ka pasiaw ha ngi lyngba ka Salm 6 kaba ngi la ïohsngew. Sa shisien ko Trai, ngi kwah ban kynmaw ïa ka ktien kaba ai mynsiem ïa ngi. Salm 68: Khie noh na nga, phi kiba leh bymman. Khie noh na nga, phi kiba leh bymman. U Trai u la ïohsngew ïa ka jingïam jong nga. Kane ka long ka jingkyrmen jong ngi. Ngi don ka bor haba U Trai u ïohsngew ïa ka jingïam jong ngi, ngi lah ban ong ïa u bymman, ngi lah ban ong ïa u ïa ka klam: Khie noh na nga, khie noh na nga, phi kiba leh bymman. Ko hynmen ko para, ha ka dohnud jong phi, da ka jingïeit kaba skhem, da kaba peit ïa U Jisu ha kane ka sakramen, ong ïa U Jisu ha ka bor jong U Jisu, ba U Jisu un pynshlei ïa phi ban ong ïa kane ka ktien: Khie noh na nga, phi kiba leh bymman. Khie noh na nga, phi kiba leh bymman. Lehse ka lah ban long jingpang jong phi, ka lah ban long ka jingdud, ka lah ban long ka jingjot jong ki ïing ki sem. Namar balei? Namar balei ngi ong khie noh na nga, phi kiba bymman? Namar ka dkhot kaba 9 ka ong, u shahshkor ïa ki jingkhang jong nga. Kane ka long ka jingshlur jong ngi. Kane ka long ka jingkyrmen jong ngi. Namar U Trai u la shahshkor ïa ka jingkhang jong ngi, bad u la pdiang ïa ka jingduwai jong ngi. U shahshkor ïa ki jingkhang jong nga, bad u pdiang ïa ka jingduwai jong nga. Ki dusmen jong nga kin sa shyrkhei rem, kin sa phai dien, kin san ha ka jingjia burom. Ki dusmen baroh, kiei kita ki dusmen jong ngi? Ka klam COVID-19, ki jingpang kaba har rukom, ïa ka jingjot, ïa ka jingsniew, ïa ki pop, ïa ki jingsngewsih, bad ki mynsiem kaba pynduh jingkyrmen ïa ngi, ïa u bymman, un sa phet jngai na ka mat ka jingpdiang ïa ka jingduwai jong U Trai. Ha kane ka khyllipmat, ynda ngi la dep duwai shitrhem, mynta da ka bor jong kane ka ktien kaba ngi puson mynta, ngi duwai ha khmat U Jisu. Jisu, mynta ngi wan sha me, bad ki bymman kin phet na nga, ka klam kan phet na ka mat jong nga, ka kniang kan phet na ka mat jong nga, bad ka bor jong ka jingpang kan duh bor ha ka mat jong nga. Namar me la ïohsngew, me la shahshkor ïa ka jingkhang jong nga, me la pdiang ïa ka jingduwai jong nga. ki dusman jong nga kin sa shyrkhei rem. Haleluya. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh mynta ïa ngi iwei pa iwei mynta. Kyrkhu kyrdoh ïa kine ki khun da ka bor jong kane ka ktien. Haleluya, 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 haleluya. Ai ka bor jong kane ka Salm 68:9-10 kan treikam ha man la ki khun kiba duwai mynta. Ha ki ïing ka sem jong ki, ai ka bor jong kane ka Salm kan treikam. Ha ka met ka phad jong ki, ai ka bor jong kane ka Salm, ai ka jingaiei jong kane ka Salm kan nang treikam. Baroh kine ki khun kiba lyngnga mynsiem ki nang ki im, kiba tlot ka met ka phad ki nang ïoh bor mynta, kiba ïap shiliang ki nang pynkhih ïa ka kti ka kjat jong ki mynta, kiba pang ulcer, kiba pang cancer, kiba sngewsih, kiba sngewtlot, kiba pang COVID, ki nang pynrem ïa u dusman. Namar balei? Ko Jisu, me la ïohsngew ïa ka jingduwai jong kine ki khun. Sngap isynei ïa ngi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ko Trai Jisu, ki dusman jong nga kin sa shyrkhei rem. Haleluya, haleluya, haleluya. Ai kane kan nang urlong mynta ha kane ka khyllipmat hi. Katba ngi puson ïa kane ka ktien, ai ki dusman ha khmat jong ngi kin sa shyrkhei rem bad kin sa pait dien kynsan ha ka jingjah burom. Haleluya, haleluya, haleluya. Ïaroh ïa me ko Jisu, ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Baroh ki jingpang, baroh ki jingshitom, baroh ki jingsngewsih, baroh ki jingjah burom ki nang phet jngai na ngi mynta. Haleluya, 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 haleluya. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa kine ki khun baroh da ka bor jong kane ka Salm, da ka bor jong kane ka jingduwai kaba ngi la pynlong mynta ha kane ka khyllipmat. Da ka jingisynei jong me ko Jisu, da ka jingisynei jong me ko Jisu, pyllait lut ïa ngi ko Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Jisu, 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 isynei ïa nga namar nga ring swai ko Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Ha ka kyrteng jong me ko Jisu, da ka bor jong kane ka Salm kaba ngi puson mynta, ai kine ki khun baroh ki nang laitluid. Ha ka kyrteng jong u Jisu Khrist nga teh, nga dmak bad nga beh ïa baroh ki dusman, baroh u bymman, u ksuid, u khreh, tyrut ka smer, shuar ka taraw, jingsniew jingsmeh, jingpang jingshitom, ïa kane ka klam COVID na ka jingim jong ngi, na ka met ka phad jong ngi, na ka jylla jong ngi, na ka ri jong ngi, na ka pyrthei baroh kawei. Haleluya, haleluya. Phet noh ko ksuid na khmat jong ngi, nadien jong ngi, na ki ïing ki sem jong ngi, na ka met ka phad jong ngi. Haleluya, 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 haleluya. Ai kine ki khun kiba duwai mynta ki nang ïoh bor thymmai mynta. Ai bun na pdeng jong ki ki nang ïoh ïa ka jingtyngen ha ka mynsiem jong ki. Ai ka jingsngewsih kan phet na ki mynta. Haleluya. Ai ka met ka phad ka nang ïoh bor mynta. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Ko hynmen ko para, Jisu la ktah bun ngut da ka jingaiei jong u mynta. Pdiang da ka jingngeit, ong ïa u Jisu, nga ngeit, me la beh noh bymman na khmat jong nga. Me la pyllait lut ïa nga. Me la kyrkhu ïa nga. Pan ïa ka jingkyrkhu na u Jisu mynta ban pynskhem ïa kiei kiei baroh kaba pynleh ïa mad mynta da kane ka jingduwai. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Ïada ïa ngi, ïada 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 Trai. Ïaroh ïa u Jisu Khrist junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, lashai khyndai shiteng ka Mass bakhuid, sngewbha ïathuh lem ïa kiwei ruh, share ruh ïa ka link, ngin sa buh ka link shuwa bad duwai. Kumjuh ruh pyndonkam ïa baroh ki video kaba ngi pynmih man ka sngi, ngi dang pynmih ïa ka video shaphang ka homily, ka jingïathuhkhana, ka jingbatai ka ktien U Trai, sngewbha pyndonkam bad pynphriang ruh, share bad kiwei ruh, khnang ba bun na pdeng jong ngi kin ïohsngew bad kin puson ïa ka ktien U Trai. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh.